Ka seng kur Lyngkhoi Seng Kmie kan pynlong ïa general meeting jong ka ha ka 4 tarik Kyllalyngkot 2025 ha Mawten, South West Khasi Hills District, ha madan football ha ka por 10 baje mynstep. Lyngba u Bah J J Lyngkhoi, Publicity Secretary ka seng kur Lyngkhoi Seng Kmie, ka khot ka wer ïa baroh ki para kur Lyngkhoi kiba don hapoh ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum ban ïa pyllait por khnang khnang ban wan sha katei ka general meeting. Ka jingpyntip kaba thah ruh ïa ki para kur Lyngkhoi kiba don hapoh ki district bapher bapher ba kin ïa shim khia ban poi sha kane ka general meeting bad ban pyntip lem ruh ha ki para kur ba kin ïa poi lang ban ïoh ban ïakren ïa ki kam babun jong ka seng kur Lyngkhoi Seng Kmie. Mynta ka sngi na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng kur Lyngkhoi Seng Kmie, ngi don hangne ban pyntip ha khmat jong phi ki para kur Lyngkhoi baroh kiba don hapoh ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum ba kan don ka general meeting lane ka jingïakynduh lang jong ka seng kur Lyngkhoi jong ngi ha ka 4 tarik January 2025 ha Shillong Mawten, South West Khasi Hills District, ha madan football ha ka por 10 baje mynstep. Kumta na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka seng kur Lyngkhoi Seng Kmie, lyngba kane ka kyrwoh khubor ngi khot, ngi wer, ngi pyntip ïa phi ki para kur Lyngkhoi kiba don hapoh ki district bapher bapher ba phin sngewbha ban ïa wan khnang khnang ha kane ka general meeting khnang ba ngin ïoh ïakren ïa ki kam kiba bun jong ka seng kur Lyngkhoi jong ngi. Khublei shibun, khublei shiliang mo.